Pedang sabha biang IP ha kana ka video ka jong bom ta man ka video ngamda la ban ai kublai da ka pedang sabha IP baro ki ba pet nomor ba kram ka jing pet jong pi ka mot ka man tai ki jing sina video ka jong ma te ta dau ngamda la ban klet mo ya ka jing ai kublai la ne ki jing pedang sabha IP ba pi pet ya ki video ka jong te ha kana ka video ka bom ta ka ba hi ka IP le se don apeng jong pi ki ba kwa le se ka mobile mo ha ka mobile ki jong pi ting ting mo pi kwa ba kini ki dak ki long red la ne pi kwa ba kini ki nadu ki up nadu ki dak nadok sidong mo kin kham he la ne kin red mo yo le se don apeng jong pi ki ba ting ting phim da yu i ba shu mo la da ki la red plat ki dak la ne ki la red plat kini ki up ha ko mobile jong pi rai don pade kat to ne ting ting le se ki la da ki he plat ki that mo te ki kwa ban pin kham red te phin le kum no te ni kai pi ha kana ka video bom ta step by step khana ba pin dup tip kun kum no ba phin le mo te nga ban le bida ka screen recording te ngan sapni ep step by step kum no ba phin le khana ba phiru pin dup tip te number dang subatai mo ka ep ru ba phin su thu te page man tang le bida ka screen recording mo ngan batai be ep step by step khana ba pin dup tip mo te tang le no te page mo enda phila pli ha kam bai ki jong phi te phile bina setting mo let me setting jong ka phone amdai jong ka no nai jong ka phone te na phila let na setting jong ka phone page pin page be na ka ne ka about phone mo about phone pin click khang ne mo te na phila de click khang ne pin e khang ne mo ha ka ne ka mi pin e khang ne mi ui vision te na phila click phila e khang ne te pin click khang ne mo pin ta be chu ta be da ku ti be pin chu ta be ne tak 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 pin pe de na po ba kawan mo te abida enna kalawan ka te hang ne you are now a developer mo you are now a developer te tang tai kala long pe ngin sa lek pe de bak khandiat pe pin lek score sapo ya ka mobile jong phi pin lek be hang ne additional setting mo klik hang ne te enda phila klik hang ne pin score sapo mo pin score sapo pin scroll sapo hang ne pin e hang ne developer option phi click hang ne mo te enda phila click hang ne pin scroll ba de sapo scroll sapo sapo te channel kami ba da hab ai suki tamba phya ban page suki ken namar ba da ai state mo te ting ka janjar he te nga dengan namar ka sapo he dengan sukai kana hang ne kasum phi hang ne smallest width te phin hang ne mo te phin click hang ne click be hang ne mo hang ne pe ka don light spark of pearl te la phi kwa ban pin he kmut ngatrai ka da kampen he ka beng phi la phi le se ban beng mo ki ap mo pe phin ngen pin inok sa su kliat mo ki ap ko mobile jong pe kat ne mo kat ne ki ap ki long kum ne hi kat ne te ki he re ki su beng mo ki su biang kam da he la ne kam da ret te henry phi kwa le se ai nuksa ban kampen ret mo le se kampen ret mo phin tho ke yang ne mo ai nuksa kum le se ka shok kum ka jet mobile mo la da dai ka mobile ka ba la ba phila kin ban ai kampen he henry la da le se la da ka kam pad ban mo kam pad da long than phi ban ai ban he ka ne henry la da phi le se ka la ba mo ngan ai nuksa kum le se jonga ngan ai ngan chu perchang so ai so prospa mo pe ngai prospa ting ai prospa ngan ai hang ne okay te pe prospa phi mo kan ne ka long kum ne pe kila rit ma kini dak mo te pe ni ne pe hi up kin mo ngin bak chubak rek mo khandiat ap ngan pe hi up ngin pe hi up pe kini ki up kila rit mo phi la i hang ne kila rit ba kini ki up ki dak ki mo la phi tho ta phi pe ko ma ki whatsapp ne kini kino ki ba phi don kam tho mo phi kila rit ba pe phi la i mo phi pe hang ne ki rit ba pe te ne phin bak biang ba ne mo te bak biang lek biang na to ju hi te let's say anoksa phi la ban tho mo pe wat biang to sa tho mo phi la ban kat kum ka jing kwa jong phi la phi pe thu ka ya ka mobile ka jong phi kat no phya ban ai te kat ka ba kai hab mo hang nei pe la da ai ngak la dang ai prospa kam sim re prospa re ka sim dang news pa new phopra te chibu ngan ai no tang san spa mo ngan ai tang san spa pe san spa pe san spa mo pe up khandiat mo san spa pe san spa kala kham he khandiat mo namar le se da don na pleng jong phi ting mo phi thai palat da ki ret palat ki dak phin hab ai kham he rei la da phi hab ai lai spa
sophel mo lai spa sophel ka biang hi te ki la kham biang ki dak mo re la da phi le se phis ngau ba ki he palak ki ap ne ki dak ba phi pet namar ki la rit lang te ki dak ro ma phi i mang ne kini ki dak ro ki la rit lang te la phi kwa ba kin he te phin hap ai kum ta hi dang pe la dang ai so san spa mo kan poi tang so spa prau mo dp mo te nak ta phin le se ngan ai pade sa kum no lai spa sophel te ta hi te ngan ai arspa tip ka trekam re mo arspa tip ngan persyang arspa mo arspa tip tre o ka trekam mo arspa pe arspa o kam sim re arspa mo ka sim tang lai spa khatwe dp te tamba kan ka ba kham rit do ngathai kan hi te ka tang kan hi ka ba kham rit phila ban ai be lai spa khatwe dp mo phin klik pe yang ni lai spa ta phi kwa ban kham pen he ken te ka ba rit do ka ayu ka mot lai spa khatwe tama kan ki he kin gidak mdai ki rit mo nei la da phi kwa ba kham pen he te ka ta ka shong kum jong phe la da phi kwa ba de ba kham pen rit gidak te ka ta le se phila ban ai do spa ro ka lo hi do spa mo ai nuksan do spa pe kidak kila permo kidak kumne kila khamhe kila khamrit pade ki khamhe pade tu ba mane le kila khamrit pade ma biya tu ba ngadang sudap pe la de pe ki ap ro pe ki ap ma pe ki ap kilong kumne mo kilong kumne ki ap mo te nak tak jong phi le se ba phi kwa mo le se kumno ba kin khamhe ki dak la ne kumno ba kan khamrit ki dak mo la da kat kum ki jing kwa jong phi te ha kan ka video tinggal hi kai phi tinga te ngam kwa mo ban ai kum to hinga ha ban ai da kum no ngan ai bi lai spa khadwe hinga ai no ngan bu no ta hi kam pai jonga na mar ngam pa re ban ai rit plat mo nga thaj ban pet mo ta da te le se na pleng jong phi lo le se la da ki la rit plat ki dak te kum no ba phin le kum phe le kum ne ken ni la da phi kwa ban rit ro phe ban le kum ne la da phi kwa ban he ro phe le kum ne phe ban pet thu pa de chu ski phila ban ai ki no bar ka no ka da ba phi tho phi te ma phi sa pet thu pa de ka piak ne em ki dak ma ka mo bai jong phi te la da ka mo bai ka dang ret phim dai ban ai palat bun palat man ba ka mi hap ma te ka la da ka khlain karam khlain ka mo bai te ka piak hi te rei ngin nga tang ai ta kam ne lai spa khatwe te tamba pe ngan ai lai spa khatwe rei ka wei ka end up hila da ai ka mot ka daw ka ba nung kong do ka mot phap don kam man off no ka ne mo pe phin score end up hila yu score bi score biang na ka basdang te na ka basdang phi hang ne developer option pin off no ka hang ne mo number ba la da phi off re hang ne ki don hi ki ting ki dan chung thod hi no ka ki up mo ting khiet ten re hak ba se nga long kum ga mo nga dan kum ka to ka wei ka up ban recharge mo te nga on hang ne te ka don ka issue khiet te ta daw nga off no ne number ba te enda phila da sna kam le re da phi off no te pe hang ne nga ngan hi kai phi ba phin off no kai namba kan biang hi te kamera ban iyo nama ka terkam baik sun ba phila chna te satang lada phi kwa bang ban pin kla biang phi ban on biang phin ha blek biang na tu ba jaka ba ngai mane na tu ka phi blek biang na tu ka awa phon mo te henry phin ka nei phin off no kin pin nga ngan off no mo te up o tamba to ki kala biang hi te bang off no hi ta te kidak kila ne on kila he pe ki jing he kila ne kum ju hi te ki ap kila kham he khandiat pe kila kham he ya ba mane number ba mane nung kong du ngai lai spa so phau ta lai spa so phau dp da lai ba ban kran te sorry ma te tung ta hi tharai ngai scam ba phila su thu hi kana ka video te da ba phile kum ne pe ki dak kila kham he ki ne ki kila kham he te kat kum ka jing kwa ka jong phi mo te kat kum ka ba phi kwa ban kham pen he la ne phi kwa ban kham pen red ki dak kata ka shong ka happy te kana ka video ngala hi kai phi khanang ba phin dup nang kum no phin le te tang ka dei ngang scam ba phila su thu sai da la da phim su thu kumut phin sa persyang ban comment te nga sa pan chai biang te tong ba ngi scam la da phi pet ba te phila su thu hi te nakam ta ki barang thamai ngi scam ba phin kan mau biang ban subscribe ya kana ka channel ka jonga khanang ba se sibon ki video ki ba ngan sa ai ji kai phi ha ka ba dei ha ki na ki banta te tang ka nei khubli sibon nakam ta jong phi ki bala page bala up shitom na du mane ha du manta ka ba kot kana video te khubli sibon ngin sa sem pat ak we pat video